Sa season 4, yang sngewbha fi barok ki praменsyeng iba kodor ki bapet ia kani ke channel bagi lapoi menta sya ke episode kebasan jong kani ke Bible study ke bangia keren mentala sausien sya phang Jingiathuhkhana Jisu Halor ulum kedang bun bah ki bangia di ban pet hakinia mengidang dep tang kilendong ki basyak khmat jong ki dokhat basyak khmat jong lenong kebasan Ndrei kidang don selong ban rio ke ban nyau dan maka dik episode ke bakaduk jong di Bible study kumtang ini pet ngene kelum lang ya katuk kat ni ki khot ke bangila ban yo dang ni ki bakham kodor ke bakham don kap ha ya lenti ke jongi kum ki kristan de banyak syakmat ngene pet biang lenong ke basan sudah ke ba arhuwei ke ba kren syapang ke jinghikai syapang ke jingbitar khot ke ba arhuwei ke ongkum ni hadu ke khot ke ba arpun rio pila yo sngau bangala ong hagi ba men barim menam penyap unu nuru ba penyap te kan deyo u ban hap ha jingbishar ndreng ong hapi ba unu nuru bala sngau bitar yo perlok jong u klemnya kan deyo u ban hap ha jingbishar unu nuru de uban khot yo perlok jong u raka kan deyo u ban hap ha jingbishar ba unu nuru de uban khot yo u me ba mutlap runar kan deya u ban ha dujok ding namar kata lada me aingu ya la jing aingu keduan bat hangta bada ken mau ba parlok jeme udon dai eru ban mudu ye me tu eno hangta ya jing ai jong me akhmat keduan tu khilik no ru ba men suk chua bat utau parlok jome onda kumta te men sawan aingu ya jing ai jong me tu yasuk no kloi ru bat waya le bat me kat ba me dang lej akan lenti jong u bayo kumno utau ba le u ai no ya me haunong bishar ba utau nong bishar u ai no ya me hau shakri bon bread ya me haka bendiru sishang ong hame men om mi no nang ta tat onda malasiu ya pisah ka bakadlo kani ka jing ikai ka kodor ka ba Jisu ikai yangi ka jing ikai japang ka jing bitar u Jisu wong men om penyap keren hukum ke belat hok men om penyap bat hang ni Jisu upin yasriem baru ai ya ka jingbitar kum utau briu uba penyap uno nuru kubada sngewbitar yo parlo jo uklemnya kan deyu ban hap ha ka jingbishar ubo ya ka jingbitar ringkat bat ka jing penyap kalong kaba pelado kata-kata bau Jisu ubo ya kani ke jinglong ke jong ubriu ke jinglong jingbitar ke jinglong dom ke jong ubriu ba uya penringkat kerdan bat ka bapenyap namar balai nama ke jingbitar barabor kami nang no kami na syapo ke donot ke jong ubriu baru bau briu ubitar habau briu udom ula banlek sibun ki ai ke ba umpoi perkat ula banlek sibun ki ai ke ba pensosi ialah de ke ba pensosi ya ki weipan bat ba pensosi ya blei bau Jisu ubu ya kane ke jingbitar penyesriem bat ubriu ba penyap bat ubriu banlek kumta unhap ha ke jing bishar om dei tangata upenya sriem ru bat kani ke ba me penyap da ka ba ong ba ubriu uba bitar unyo ya kanong jong u bat kanong jong u kalong ka dujok social kai ban perkat ya kani ke jinghikai ke jong Jesus Christ buhikai yani men ken mau ba ke jingbitar ke de wei nagi pop ke ba kraw ka bala ban ya lam yangi shadow ke dujok nakata daw u Jisu ong yani kamentoy bangin ra ya ke jing aingu ke jongi kamentoy bangin late bangin mani kung itu gibri ba hok hiyang mani kat bangidang don ke jing bitar ke jing dom ya ki weipat kat mingidang don ke jing bitar yo paramajan jongi kat mingidang don ke jing bitar yo parlok jongi takadaw Jisu ong ni late ya sukswa late banya sukswa
Te sawan ai ngo syanga. Sawan chkiying jong oblay ban mani. Sawan ban syakri ya oblay. Haka donot ka bakoy. Ka bamdon ka no ka jingbitar haka. Kani kadi jikai ka kodor bha. Ka bau Jesus Christ uhikai yanga yapi. Namar ka jinglong brio ngilong ka bakloy bha. Banyo ka jingdom. Ngilong ka bakloy bha. Bangin bitar ki we yaki bahayeng ki basem yaki parlok perjor jongi Jisu wong husiar wan num bitar kulmar klem day klem nia klem rukom yo kebainong jong pi yo ke day ke tujok ding sakawaipat kabenta ka Jisu hikai ini ka jing hikai siya phang ka baklim ka khot ka arhunyo pelayo sngow bala ong hai ka men barim men klim hinrei ng ong happy bau no nuru ubadak mi ya ka brio ya ban kwa ya ka urala klim lupa ya ka kumta halaka donot dara ka khamat jongmeru ka ba syakamon ka pinjin thut yame tu khlaw no ya ka batu bread no nami na baka mento ya me bakan du no ka way na idakot jong me bat ban bread ru ya ka met jong me steli sedu jok darakti ka mon jong me ru ka penjen thut ya me tu ot no ya ka batu bread no nami na baka mento ya me bakan du no ka way na idakot jong me bat ban bread ru ya ka met jong me steli sedu jok sakaway pat ka jingikai ka bakraw bo Jesus Christ hikai yangi baruang pelaju osngo babi ong menom klim hendri ong ladang isu perhat tang haka donut ladang isu kombrai tang haka donut wong hi laklim lupa kawai na ki shipho hukum ke bau blei ai yangi ke batang blei tip bam dan mano bala ban yo i bagata kadai ka hukum ka bau blei ong men ikwa namar kata kami na ka donut ka jong ubriu makata kami na ka donut jonga jong pi bat ubriu sabar jongi ki parlok ke jonga jong pi ki bahas ing asam ki jonga ke jong pi ki ba i bathon jonga jong pi kinum tip ya kata tangu blei ibatip maru blei yo i ya ka donut ke jongi atakadaw u Jisu hikai yang iwo tang ladap tang mar bangin subraya ke donut ni klam le ka kam hendring ibraya ke donut ha ke jingmut jing perkat ke jongi ni kwa brai ki tangga taru ong kalong kapop u penyeringkat ikata bat kabaklim nang ta u Jisu ong syu hang ni lada kamat jong meru kapenjen thut ya me tu klaw no ya ka lada ka ti ka mon jong me kapenjen thut ya me tu on no ya ka lingo bu Jisu ong kum ni lada ngi nget shisha lada ngi le shisha ya ka bu Jisu Christ ong hong ni ban klaw ki kamat ki jongi ban ot ki ti ki jongi ngatrai baro nangi ngin jindalong ki ba matla ngin jindalong ki bedokok ka ti namar baro nangi ngidai ba pop ban ngilong kindong pop bat bon sin ki kmat ki jongi ki penjen thut yangi bon sin ki ti ki jongi ki penjen thut jongi ki bon sin ki kejat jongi ki penjen thut yangi bat ngin jin lalong shisha ki ba matla ngin jin lalong sha ki bedokok ti ngin jin lalong sha ki bedokok akadonon ba Jisu ukwa bani kai yangi ba kapop jong ke jingklem kalong ke basyirkai hadu kata-kata ban bin song thu yang iya kata ka jing shisha baka long ke basyirkai hadu kata-kata baka baha ba matla ka baha berdekok kiti ka baha berdekok kejat ban ya bangi let sedujok hadu kata u Jisu u ai yangi u batai yangi ya ke jinglong ke jingman jong dujok teng abangi perkat ya dujok ngim da snu ruem ngi su perkat kum tu o bapop ules dujok de Jisu ai hangi yan
hang ni ya ka jing shisha jong ka jing shirkhei jong ka dujok kabakraw haduk kata-kata pakabaha pengilong ki mamatla kabaha yang ngaya pi bengilong ki berko ban ya bengilet teli kamet syadujok ki jing hikai ki bakraw tam ki bau Jisu Kris uhikai ni habaro jong kani ka Jingiathuhkhana jong Jisu Halor lo don tang arteli ke bau Jisu ong bu hikai yang ngaya pi bengila ban poi syadujok arteli bagata kalong hakat khot ke ba arhu ar jong ni ke lenong ke basan bagat khot ke ba arhundai ba laipo bengila ban poi syadujok bagata kadai ke bengi ong mangala keren menne kadai ke jingbitar kan punya lam yang syadujok bat ke bakat arhundai ba laipo kadai ke ni ke jingklim ki donot ke jongi ka jing ikwa ya ki wei pat ka jing ikwa jong ki wei pat kane ong Jisu kan ya lam yang sya dujok. Ini poi menta syaklan nong kaban rio kebo Jisu hikai yang sepangga buram ke jingduwai ke bangi U Jisu jong trai ke jing sya jing it bagi we BYNTA Henry ngakwa ban syem hang nie nak dekat ke bakan rio ke jing hikai sepang ke basya jing it U Jisu Kris wang haba pisya jing it ru wat long ki ba mat ngosi kum kinong arsap na ba ki penkin riang i khmat jong ki bakin pen pau ha ki brio baki sya jing it shisha ngong api kila yo yala kanong nrei me haba me sya jing it tus le ela ka khli pata ela ka khmat bakumta men pen pau ha ki brio wa me sya jing it nrei hau khpa jong me ubah ka bari baru khpa jong me boyo iya ka bari un ai nong ha me ha ka bapau kadon kanong kabaw Blei U kwa ban ai ya kita ki basya jing it ya kita ka berduai ri ong Jisu Kris wat long ki ba mat ngosi kum kinong arsap ki ba kwa pen pau sik perthei bedong ngang lajab sya jing it ngang lajab duai menem step argenta nga menta bro sisngi bro simit nga klem bam nga klem di Jisu Kris uhikai ngi ya kani ka jing hikai nomor balai kat bangi nang jan show Blei kat bangi nang wat nginang terang ya ka hok ka jong Blei kat taru ni usaitan unang penderung hangi ya ka mensim jong jing so sarong riu Blei barkumta hakata ka jing so sarong riu Blei bonsin ni kwa baniat ho iki brio ni kwa pen pau sya ka perthei bangala sya jing it kata-kata kenta bangla duai kata-kata kenta ngala syong baru Blei kata-kata ngala puson yikhtin jau Blei kata-kata baru Blei baru Jisu Kris hikai yang hangi wong wat long kiba mat ngosi kum kinong arsap kum kiba arsap na bagi penriang yi khmat jongki bakin pen pawa ki brio yi kita ki ai baro hande ha bangi le akabari ngimya tu inoru ngimpen pa hono u Blei buyo iya ke donot ke jongi om dei tang bu iya ke basabar ke jongi uta u Blei u balong u pa jongi u hapdeng ong u Jisu Kris un ai nong yangi ha ke bapau ke jing kular ke bakrau ke bau Jisu Kris u ai habangi syong gat jong uman ke por abang ilaj ban puson bat uman kapor abang ilaj ban bo ke jing kyrpa jingduwai ke jongi man kapor bat u abang isya jingat ka beri ha jing im ke jongi ong u Jisu Kris kadon kanong ka bau Blei ukpa jung u ba beneng un ai yangi ha ka bapau ting la dap ban pet ya ki BYNTA ki ba krautam ha ke jing hikai ke jong Jisu Kris Halor u lom bat dadangi pai biang sikitu baro ke bangi ngalayo i bengila pet nadu ke dekat ke balai terta jong lenong ke besan haduk ke BYNTA ke bangi ngala pet menta ngin yo i shisha balai bau Jisu la penkut
ia ka Jingiathuhkhana ka jong U Halor lom da kitu ki lightly ki nuksa ki bangala pej ak episode ke bening kong bad pi pej jeliu bahaya gini jika jong Jisu baro pin syam shisha ba ka kerdop ka long shisha ka bakim ba mga mapi bangin bud ia ka ni ka jingikai ka jong Jisu Christ ka long shisha ka kerdop ka bakim haki gui benta jong ka ni tien ka jong ka ni jingikai ka jong Jisu Christ ka bau hikai yang i pinyo i uhikai phang ka bangin iki nong shun ki jong i dai tat habodo bangin de syam utau nong shun ngin so thu ado katno ka long ka bakim kan ka kerdop yang i bangin yat kalong ka bakim ha ka jing im ka jong i bara ka bakut jong ka jingikai ka jong Jisu Halor ulom yang bangin lapet episode baning kong lui kai yang iru bakini gidi jingikai ka bangin pensyong nong rim ya ka jing im jong i shimet bangin pensyong nong rim ya ki long ying long sem ki jong i hagi ying kristan ki jong i bar bangi le kumta ka jing im ki jong i ki ying ki sem ki jong i kin long ki bala day Halor jong u mau siang ubalong kini barok bangi yo i bo Jisu la ayangi ki jing hikai ki bakraw hadok kata ki ba haba ki le ki wan haba ke eryong gawan kabe nginom kelon lanoro habakut jong gani ke jinghikai ke jong Jisu Halor ulom u Jisu ayangi ke juba kuno bengila ban bat ini hikai jong u kuno bengila ban ya agni ka lenti rengkat bagini ke jinghikai ke jong u kuno ngila ban yo ban rung khrdop ka bakim Hanglanong ka banyaw ko dokad banyaw ang kumniw Jisu. Tupan to on sa ay happy. To what tipin sa siyem. To tit to on sa play happy. Nababaro bapan updyang. Bad bawat usyem. Bad iyo batit on play. Bunsin. Habang ipuling ni dokad ng perkat ba kanila si ngan pan na ublay kani katay. Blei Un ai ngan ti ke jing khang jong Blei Un play ke jing khang jong u bar kum ta ter nre u Jisu pen shai hang ni ye ke ni ke jing shisha ha ka gospel ke jong Lukas lenong ka ba khat we ke khot ka ba khat lai ka ba ong kum ni na mar kata lara phi ki balong bamman phi tip ye ban pan ye ke jing ai ba bha ki khon jong phi ka ba kat no tam bok pa jong pi ubah benengun ai yo minsim bokhoy hakita kibapan ya nababaro ubapan updiang barbawat usyem bautaw batit on play Blei Un ai yang ay pi yo minsim bokhoy habang ipan na habang iwad na barabang iti di baday uni ubasyong hapo jong ajong pi uban yalam yang ay pi uban hikai yang ay pi uban aibor yang ay pi bangin yat akan ka perthai ka lenti jong ka jing im gi jongi ringkat bakini ki jing hikai ki bau Jisu Christ u hikai yang i banangi le kumta ngin long shisha kong tu buriu bastad batay ka ying gi jong Halor mau siang balong hi u Jisu Christ Blei Un kyrkhu leng bakini ki Bible study bing layo hado santli ngai bakan long jing kyrkhu ye ka jing im jong pi shimet ka long jing kyrkhu ye ka jing im jong ha ma pen kre ye ka ni ka Bible study ba ngai kan long kum ju ru ya pi Blei nam ta ka buram ka jong amen ngini let show Blei ha ka jingduwai Blei ku pa jing yu bahabneng iwan man aingo ime Blei damar kini ki jingikai ki bakraw ba ki bakodor ki bangi yo na kating na bakhot ki jame ka ba me hi law khon jame u Jisu Christ labo hagi do anor ki minsim ki jongi ling ba ki kitin ki jong ben ba u don hasla jong ni ka prathai yarab ing ya try habang ipusan habang ipuli benya ikini ki ai baro yarab begini ki jingikai bangi mat ling ba ki ni gelenong bagi dekat baro Kenglong ke bor nanti ke jing im ke jongi. Begin ya agak lenti.
kaba day kat kum kamon kaba khut ke jong me bari arab ablay bangitay ke jing ke jongi shimet baraki long ying ki long sem ke jongi Kynthei halor kini ke jing hikai ke jong me ba me ai yangi bakata ka bangingitay kan long tek bangitay hau mausyang balong mamehi utrai o nong pen ujongi so traj ko kerpat jong ni kapor mangipan kini barok deng try nong pen jongi U Jisu Kris. Amen.